Kasih hanga kasyak kal yang kasyo syasun kipiar kitnat kithet kisu syapo marway ngalong kaklau latang marway ngami kijing perkhat pakrau hapo jonga tikhi paro ubri ubasta mano bala pandan lakhan dapli kala kumno ulaj pankren kendit ketnat kakai paro kasnong kasmit de ya uramba ken kibriu baro ki kadai kajing itu kena kabang aku apa ni itu ipi mentah kasi kadai syafang udeng si ngapa ia kadai kajing itu kena bad hagan ukur kompilak bercerim jadi bad utah udeng si Shisen ladan uway ubriu ubala singop type ialah kajong kajing wat lada operasyon kanuru tambah kata kajing ram awan haga jingim jong jujab menuru bad usiau kuslai ia kata kado larai bad no ya kita ki baro bad boy pembir syagawe ka klau go bahe bad andala boy haga klau la kendu ya uway upukir bad haba unu upukir ukuli na uni briu syae melai gumne bad uta ubriu badap da kajing skosi pla bad uya tholut ya ki baro kajing jongo hauta upukir ne upukir haba wi osio ya kan jing itu jong uni ubriu badap daga jing skausi ucu skabjar ong uta ubriu bakat kini ki jing ki bang kedo haga jing jonga nga fail haga business nga fail haki kam ki jabat ngam du job menuru haga jing jonga to yo tho inga tang kawe kadau balai banga haban yeng biang balai phai biang bat peteng ya kata dilti ji ya jonga asla jonga ni berthai upukir haga ta por ong ya uta ubriu pek ka jong por kedew segi arja ki jing thu terkhan oi korna ta bro habang athung ya kite arja ki jing thung ong upukir na sumare ki hakaju urkom man kabor na ai yaki na ai ki ka sha juga ban yaki spo ta ban he ban sat ban hadir tak katokat ni ski uni terkham stang mi ki khamat asla jang ta kendo ban mi chhur thai ban lo jing thu Henry hago bekil yang uta udeng se ban wat kadang ai yu nga ai sbo yu kisna umban mi watang khamat ru sesla jong ta perthai haga jisha amdan ai ke bajia ya atau usik hagas nam ke panangkong kumju ru hagas nam ke baar omdan jing he omdan jing san Henry ngam syam la no yu umta Henry ngai teng yak ta jing ai dan yak ta jing sumar ya atau ding se ars nam lais nam saus nam bar hagas nam ke basan jing thungi berha istaman mi mat na kata khandau bar phitip jia yu tang kumbahan din ribana lu se ujron de sa phut shasun beneng bar upon bethai yak ta khandau bar he usan shajrong bar kham shajrong ban ya atau terkham kumta ngadan ke wei ke jingkeli bangkeli phi ong uta upukir ya uta beriu hatu ni usi shunne sa hapo jong khandau tang ban he banasan kansan hasna basan uni beriu uskap jar dap na jingkul mari ke jingkeli jong uni upukir to sngap shne ngan batai phi kani ke jingkeli kalong ka subha ban juba ong upukir ya uta beriu uni usi usan u he shwa shapo uso ila ki the ban scam ya kan hadu ban raju kalong ban scam ban he banasan ha ka snem ka basan te ladau ni ding don jira ta jingdai no rim ka bas scam umla ban muslim leni umla ban ying scam dawla he la sanam shajrong bat kham shajrong sha sun bene be kumta baro kita ki po di ba phiele haka ji im jopi ka pot ba pidang he ba pidang san haka ji im jopi ba phi so ten rai haka ta jing sham phang ka ta jing nang jopi ta obri royo ya ka ta jing kai na uta opukir kata ka sni ko tip ya do jo ka ta jing treshi tong jong to kali phi ya ka ni ka jing kali ma weshi hato phin long ko muta utar khang uban he ta kita yo bat un he tang da ki shiput arput ane ne so the shwa kum ta uding se bat anda pla he breu kun shu pe phi ka jing kyu jo phi kham chi jong bat kham chi jong la ta tin don ka ta no pas kham pin set per lot ram kan do tum ta je phi phin long utar khang ka ni phin long ta uding se uban pun bet he kan san ye ka kan do bat set kham chi jong bat kham chi jong ha ka chi kumtang agarmen baka ni kajing itu khana kadam ba kran kajing jong phi baka jing tre ji tong jong phi baka jing yan da jong phi kan wan ra ya kajing jong ada omenta Henry hadir wadam kam phi ka long bagin long ki ba yai ne kajing sini pan ni don ya kata ka sem ke jong kajing ya sha la tre ji tong phin yo ya to so jong kajing jong kajing jong phi baka fi persyang ha kesen ka ko fi fir kam shimut phin ne jo Henry ya yo ya kata kajing syapang na po ka sem jong phi tan rai jong kajing sta ka so the po ka sem sup uta obri ubashanya ha utrai par ubaga jishanya jung long trai na ba un long kum ki deng bala thum hajan jong ki ubat ba por gila ki thier jan jong ka wa un on shiteng ba wan ka jung shit ki isla jung kin long ki jarna par ka bakas nam barang rengkhiang on sumar khuslai lemne unam tak ban seso to blay ukur kui stay blessed.